Hakane ka video mentakasni an bataya pi shapang ka wi ka khana bat phin salingo shapang kata ka jingja bat kata ka jingja ka de ka balaja ha ka wi ka long kami ka bade ka kami jong ka wi ka officer ka bah khli du jong ka wi ka district hapo kari India kata ka he officer ka de ka madam Pumi Sharma bat tang namar ba ka kami jong ka kalerit bat karyam kum ki badung haba ka let cha ka wi ka bang sarkar ban sei ya ka pisa baro kinung tre jong kata ka bang Kila kenya ka ba kade ka briu ka baduk bat ka badai tang kanong krong na bakim syam latip ba kane kalong kami kade ka ay kinong tre bang baro kila ken ba kade shisha kanong krong bat kila yo ongru paramaki kumno ba kum kate ka kentai ka nut banwan sha kane ka bang ka batbit handrai kane ka kentai temen kalawan suki jai ha counter bat hang ta ladon ka wi ka security guard ka ba kerteng karishma bat kane ka kentai temen kala ong ha karishma Kun ngadon kam bansay kato kanya ka pisa na kanya ka bang chim kanya ka check kalaong Handray karishma ka klempej wat ya kata ka check kalaong penban ya kate kitemen kumno pinut ban wanrung ha kanya ka bang na ba kanya ka bang kam syam laday na kabenta ki briu ki ba kumapi kalaong ha kate kitemen bat kanya ka bang kaday tang na kabenta ki bariu spa om na kabenta ki nong krong kanya ka security guard kala kren ben bahaya ka kami jong ka Pumi Sharma Bat kalau ong biang ki badan akau hapo jong kene ka bang ki dei tang ki riu he ka kenthei ka ba kum ma phi kam la satya bandon akau hapo jong kene ka bang kumta karishma kala bertenteng ya ka kami jong ka Pumi Sharma balada kami no mentahi makahi kan sabe ya ka Henry ka te ka kenthei temen ka badai ka kami jong ka he officer Kala kerpat biang da ka baong kun sung bah pej tang ya kene ka check namar bang adon kam pisa ban sei kumbasan lak ai Henry wadah balio sngo ya kata karishma kala nang bitar susu penban ya kate ka kenthai bat kala ong pimut ba kene ka jaka kadai ka jaka ile kai karishma kam syam la pen sngap setia ya ka jing ong jongka bat kat ba karishma kadang kre bantan bat pen mi no ya kate ka kenthai shabar jong ka bang ubran manager jong kata ka bang ulami na ka kamra jong u Bat ula kalina karishma balikah lah hadu kata-kata. Karishma kala jubab da ka boong sar. Day bawan kane kanong krong. Marsni osungo ya kata ubran manager ula bitar lab. Bran ulawan hang ta klam na pensngap watang shikentin ru. Ula tap sendon da ka borang ba jong u hadu ba kate ka kentay teman ka badai ka kami jong ka he officer. Ka Pumi Sharma. Kala urus dan hamadan na marba kata ka jing tap jong u. Kala long shisha ka bakhor hadu kata-kata. Ula keren ben bat kenyit sendon ya ka sabar. Bat adin kata ula ong ya karishma baka day ban beno si sendon ya kate ketemen nakane ka jaka. Markum ta karishma kala kenjat bat kerdam ya kate ka kentai temen. Markum ta ki customer bat ki staff ki batrei hapo jom kata ka bang. Kila shuya yang bat pet ya ka harangkat ki jing snap jar. Na bakim syam latip shisha baka ne ka temen kade ka kami jong ka Pumi Sharma bat ka madam Pumi Sharma kade ka ay ya kane ka jingja baro la yo bandring dur leng ba ki CCTV jong kate ka bang anda kate ka temen kala poi syeng marmar kala phone ya ka khun jong ka Pumi Sharma ban yathu ya ka ay ka balaja baro bakum no kala sha panjab burom bat sha nyo ben ha kate ka bang ka Pumi Sharma ka khun jong ka habalayo sngo syapang kata kala khi bitar lep hapo jong ka bat kala sngo kumbala thang im ya ka kala yam bat ong mei la shai ngan salit bat phi bat ngan sa pensei hino ya ka pisa kumta kumla shai ka Pumi Sharma kala kre bala ka kami ban let shabang kila yayat da ka basno ktilang baru arngut handrai ki dapat da ki umat ha ki khmat jongki namar ba ka Pumi ka snusi bhasha phang ka te ka jingja ya ka kami jongka Henry ka kami jongka kala donru ka jing su sarong yala ka jong ka khun ka ba kala penhe pensan leng ba ki jing ki ba kraw Henry kala la apat ban penang penstat ya ka hadu ba kala long kumne bat andala dap khatwi ba jemen stamp baro arngut shikimi shikun kila poi hajing khang jong ka bang Henry ka ba sosi pat ka long ba ka bang hadu khatwi ba jeru kimpat pli ha ka jing shisha ka bang ka dei ban pli shipau ba jemen stamp Henry la kata poru kimpat pli kumta kim ban se ka Pumi bat ka kami jong ka ki hab ban syong bat ap la ka ap hajan ka jing khang jong ka bang bat kham shipang kinong tre bang kilawan bat kila pli ya ka kumta makiru boro arngut kila runglang no Henry hakane ka singiru kinong tre bang kila nang tharaya ki ba ki dei ki briu na nong kendong namar ba kiriam sempul bah om kum ki weipan bat kinong tre bang kim syam lamudur ba ka dei ka Pumi Sharma bat ka kami jong ka ba ka Pumi Sharma ka dei kata ka district magistrate
Bat kalawan suki jai syapo ke counter. Da ke babat ru ya kiti jong ka kemi jong ka. Bat hang ta ka don karisma. Kaju ka security guard. Kebala keren ben bat kenpo ya ka kemi jong ka. Handrai ka Pumi Sharma kalau ong da ka jing sebun. Kong ngidon kam ban sei kato ka ne ka pisa. Namar ngadon kam ban thit dawai na ka bentai mai. Bat ngadon ru kato ka ne ki kam ki banga kerki kalau ong ha karisma. Handrai karisma kala pej penban ye ki baro arngut nakli ha kejan. Namar ba ka Pumi Sharma bat ka kemi jongka kiriam kum ki badung. Kumta karisma kala pej ye ki da ka jingdom bat ongru. Imat ba pila ba kala ba piwan sa kane ka bang. Ba kane ka bang kam syam ladai na ka benta jongpi. Handrai day tang na ka benta ki barius pa. Ka Pumi Sharma mar senyo sngo ya kita ki kentin jong karisma. Kala samrki bat kala ongru. Ba kadai ban pej shwa ya ki kot ki sla jongki. Kumta karisma kamban se kalahap ban shim bat pej ya kata ka check jongki. Bat paru ya ki bikin syong shwa bat ap shipang. Bat kat ba ka Pumi Sharma bat ka kemi jongka kidang syong ya ap lan bat di hang ta. Kibriu ki batre hapo jong kata ka bang kilo shupej ya ki. Na ba kim syam lai day dori ay haba pej. Bat ki way pat ki badai ki businessman ki balay yang lan hang ta. Namar ba kini ki bari spa ki riam sud bat utai hau rendang jongki. Handrai ka Pumi Sharma bat ka kemi jong kapat. Ikum ba kidai kinong kendong bombenai ay. Kumta kinong tribang kila penslam bat kila syupha ap ye ki baro shisngi. Kila syu ay lat ban say pisa tang ye ki briu bapong de ki jan remdor. Wala kata ka Pumi Sharma bat ka kemi jong ka ki lekat bala ban ye syak bat ban ye ap hadu balano ka lanjong ki kan poi. Handrai lano ru kim syam layo benrung. Kumta ka Pumi Sharma kala let ban ong ya karisma ka badai ka security guard. Bahato kala ne am ban ye kendu ya brand manager namar ba ka don kam kirki. Tangmar kumta karisma kala pun fun shaw manager bang. Bat karisma kala yuthu badan kawe ka kentai ka bakwa ban ye kendu ya u namar ba ka don kam. Handrai brand manager jong kata ka bang ula supet ye ki na jeng khang yen. Bat namar ba ka Pumi Sharma karyam kum ki baduk. Utau brand manager syam latre ban mi bat ban ye kran bat ka. Ula kenya ka Pumi Sharma ba ka day tangkum ka nongkrong. Kumta ulo ang ha karisma. Ba dan por ban ye kran bat ki syabar. Ay kimat up bat syong hang tu. Kumta karisma ru kalau ang ha ka Pumi Sharma. Ba ki day ban syong bat up bet la ang brand manager. Hadin kene ka kemi jong ka kalash it ya ka Pumi Sharma. Ban ye late no namar ka ju ka jingja kalamat. Ha ka ba kini kinong tribang kila nyo ben ye ki tang namar ba kiryam kum ki badung. Handrai ka Pumi Sharma kam syam la ailat bat ka mensim jong ka kam hun ban syus ngapjar. Ya kini ki jingle jong ki. Kala yang joj bat let kendu hi brand yaw brand manager. Hang ta ka Pumi Sharma kala kali yaw brand manager. Hato day mau bala syupet ye ki na jing khang yet. Ha kata ka por utaw brand manager jong kanya ka bang ula syu saukar ang klem na lak ang syu. Handrai ka Pumi Sharma kam kwa ban bun ketin. Kala syu ang bay tang ya ki jing don kam jong ka. Ba kala don kam palat ban yo say no ya ka pisa. Namar ba ka don kam ban pentit dawai ya ka kemi jong ka. Bat mar kumta kala say bat ayo u da ka check. Kaba kila reject menin bawan tang ka kemi. Handrai wat ha kena ka klim matru ka Pumi Sharma ka syam. Bau ne ubran manager syam latre ban pej ya kata ka check jong ka. Bat ula kren ben penban ba kata ka jingwan jong ki syane ka day tang ka jing post new. Bat kan don jing mentoy ayu bakin don akaw ha kena ka bang klem ka pisa. Mar kumta ka Pumi Sharma ru kala kem ketin. Bat kalau ong ye u ka bahaya u buun check shwa. Kanang buun tip. Ba kata ka jingwan jong ki syane ka long ne em ka basisya. Bat kam baha ban syukran ya ki ay klem datim. Kalau ong ye u to bishar baha. Handrai utau brand manager ha kata ka por ular ki ben penban ya ka. Bat lo ong ru ha ka Pumi Sharma. Ba ula dap yo experience bun ba. Syapang ki ay ki briu ki balong kumaka. Ulo ong ba ula itu tang ban syupet ya ki dur khmat. Wat lo empat pet ya ki kot kislah. Ki briu ha bala yo sngow ya kata kila syupet ya ka. Bat nalor kata brand manager lo ong biang. Baman la kasngi ki dan bet ki briu ki bakuma pi bawan syane. Bat utau brand manager ulo ang ba kamilinti hiru ba makakan dan pisah hapo kata ka akaw. Ngam kwa ba pinsyu ak drama kay hang ne pet ki briu baro kila pet lut ya pi ulo ong ya ka. Bat kan bahaya pi shibun ba pinlek no menta. Handrai ba wat lakat kata ka jingsha kren ben. Bat ya kata ka jingsha kentat mardar habat mu ban wan say pisah. Ka Pumi Sharma kam syam ladon yi ay ban ong haki. Handrai swabakan mi no kala krenda ki kentin bajam. Bat ong hau tau brand manager. Bakan mi no handrai sapule ya kashiti baladon hapo ka en bilang. Kenang bakan ya kashiti kan kampen bahashi bun nyepi kalau ong bat kala lek no.
Henry tahu brand manager Syam latre ban pule ya kata ke shiti hapo ke envelope bala ada ke Pomi Sharma. Henry kum la syai habau lawan tre biang kat bau dang bun kam ban pensai pisa nang ke banta ki breu. Bat chak ye ki kot ki sla jong ki. Ha kata ke por la i ba kata ke envelope bala ada ke Pomi Sharma. Kadang sakut haju hi. Bat ban sew lahap ban pej bat pule ya kata ke jing tho bala ada ke Pomi Sharma hapo kata ke envelope. Anda habau la pule ya kata ke shiti la sngok lo markli bat smu shifting. Henry tahu brand manager Syam la kala. Bat kat badang mi kisngi ki por bon ba ki bre ki bala shanyo ben. Bat syakan tak bakin say pisa na kene ka bang. Bat ha ka we kisngi ka Pomi Sharma kala tes ya kene ka bang. Khamtam yaw brand manager ba penyai ya kene ka bang baru ka we. Ka Pomi Sharma kala lam khnang yaw we bri ubar yam sut. Bat kala pharyam khnang ye u kumne kum we ubar uspa tam. Yala deru kalar yam kum ka we ka billionaire. Ha kene kisngi ka bang kam doni ban ong yaka. Namar ba Syam la ithu shu ba kadai ka Pomi Sharma. Kabang kapdiang so bahaya ki bari uspa bakin say pisa kat bakimon. Henry hakapor bakaryam kum ki baduk kelas kentaj bersakren ben. Menta bakalaryam kum ki bari uspa omdan berijak yaka. Kumta ke Pomi Sharma kala sotu bakane ke bang kadai ke balak shiliang syapa palat. Bat ki bom jukin snap ya ki baduk besuk. Bat tang kata kala lapru bakane ke bang kala le ben. Bat kentat ya ki wei patru ki breu kumbai ki lakren ben bat le ya ka hakisngi bat ki por balale. Bat sakawei ke bakham songsi shushu kalong. Ba kala jab yang hakawei ke sngi kumbala jaya ke Pomi Sharma. Ha ke baladon ka wei ka kentai ke bala persang ban wan sai pisa na kene ke bang. Henry ya kene ke briuru kila kentaj kumju kumba kila kentaj ya ke Pomi Sharma ha ki por balale. Henry ka neru ke briu ke dei ke briu ke bastat. Tang marisha kentaj na bang. Kala lek pai shalaying bat riam sada kum wei pat. Bat ha kata ke por kine ki betre hapo bang Syam la ithu shu yaka. Kila shim bat pej ya ki kot ki sla jongka. Bat kila sya yaka bakan say pisa kat kum ke jingkwa jongka. Kata kade ke jing melin ke basniu baha ke badan hapo jong kene ke bang. Henry menta tongin ye pej kam shakmat ke aiba ke Pomi Sharma kan le ya kene ke bang baru ke wei. Hato kala ane amban penshitom bat be kam no yaki. Hadin kato kene snam bakala jaya ke Pomi Sharma. Bat bakala juas ngau na ke por syapang kita ke jing jaya ki wei pat. Ki para shnang para thau hapo ke distrik jongka. Marmar kelawan banya kendu bat banya kran markhmat bat ubran manager. Bat ke Pomi Sharma kala kran sendan daki kintin ki bakhor baha. Bat ongru ba menta kala dei ke por na ke benta jong u. Kat kum ki kam bau la le. Na ba kala tiplut menta. Bau kren ben bat kentaj tang yaka. Henry ye ki wei pat ru ulale kum bau la le yaka. Bat kene ke jing le chung u kala pen kordit bat pen songs area ki nong song thau baro kala kren ha u. Na bau la shu penyat ya ka bang klem ki an ki kanun da ka ba. Le shiliang ya ki baduk bat burom ya ki bah spa. Kene ke jing le chung u kapau ba kilas dang. Ban yurot ya ki baduk basuk. Bat plilat ya ki badan ba em. Kumta ke Pomi Sharma kalau ong biang ya u. Bakal adai ke por ya u. Bakan siu keliang no kat kum ki jing le chung u hi. Henry uni ubran manager bapli Syam labna. Ba ke Pomi Sharma ke dei ke ei. Ulakren baheru mar senyur sngau ya ki kintin jongka da ke boong ru. Ba ke dei ke ei ban syuan tuklar ya ke kam jong u. Hato kene ke dei ke ying jong pa. Kene ke dei ke bang uloong ha ke Pomi Sharma. Ke Pomi Sharma kala samrki na ba tip ba ke dei ke ei. Kalau ang bau tu briu ba ka yalam shisin syabang. Udayu advisor jongka. Bat kalau ang ru ba maka kedai ke district magistrate jong ka dong ka than baro ka wei. Ka Pomi Sharma. Bat kalau ang ru ba makaru kedai ke shareholder tax. Haba ya dai bat kene ka bang kalau ang. Bat kalau ang ru ya ke jingle jong u. Ba ha ka siningkong ba ka tu ka kentai teman kawan. Ka tu kedai ke kemi jongka kalau ang ha u. Henry kilakren ben bat be no ya ka na po jong kata ka bang. Markum ta ki pat ba ki badan hapo jong kata ke bang baro. Kila syupet yaw brand manager. Ubaladap menta tang da ke jing shifting bat jing song le ran. Hadin kata kala khodru ya Karishma. Bat kala pendu kamno ya ka. Henry Karishma kala penmap ya ka. Namba kala sutu ba kedai ke jing bakla. Henry ke Pomi Sharma kala ajing senang ya ka. Da ke basus penno ya ki shipor ba sapek par hadin. Nang ta hadin ba kala dep ban kran shibun ki ai how brand manager. Kala pa ya u buun pule bahasa pang ke bang guideline. Ba ke bang ke don kam ya ki nong tray ki balong kumno.
Bat hadin baula sotu ba kadai ke jing bakla baula leben ya ki customer ki bawan sai pisa na po jong kane ka bang. Ulapan map na ka Madam Pomi Sharma. Ba unum lin shu ban le kumne nang ne shakman. Handrai ka Pomi Sharma kal ang wajum lin ban pe ya ki briu tang da karyam. Handrai to bishar bat rei hok ya la ka kam. Kalau ang ba kane ka bang kam day tang na ka banta ki baru spa ni ki baduk. Handrai ka day salansar na ka banta ki nong shong shnong iway pa iway. Ngim juday ban nyaw ne pe chilyang kino ki baduk kino ki baru spa. Baro ngi day ban long equal. Kalau ang hau brand manager ba mentakas ngihi kan suspend no ya u. Handrai ka Pomi Sharma kalau ang ba kane ka day ka chance na ka banta jong u. Buun penbet bahaya la dia. Lamda kumta kan sapha kemru ya u. Bat hadin kata kala leidru ban maham ya baro ki staff ki batrai hapo jong kata ka bang. Bakinum day ban bishar yano ru tangleng ba karyam. Handrai tongin ya burom para briu kala ong. Kumta nadu kanya kapor la yui ba katay ka bang kelas dang ban trai hong. Bat nadong syadong leng ba ka Pomi Sharma lala ban wanra ya ki jingkala ha baro ki liang. Hadu ba kinong tray bat ki customer lane kinong shong shinong baro ki ba penun kam ya kane ka bang kilaya burom bahai wei yai wei amdon shu ubaduk ne baru spa kilaya long kumju parlok kane ka video ka wanra ya ni sha kata ka lennong ka bakham shai bat ngayu i baha ka jela jong niru bakum kane ka jai lennong kalas dang banja. Handrai ngi day ban pendu no ya ka namar kane ka jing perkhat jongi ki briu ka day ka babakala ngi junyo ben shisha ya ki baduk ngi ya burom tang parabaya bit ya biang kane kanumun ra ya ka jing kala ha ki shnong ki thau ha ka imlang sa lang jong ka jelahi baro ka wei ngi day ban burom i wei yai wei laduk ne riuspa namar ngimtip ha ka wei kasngi ki baduk ki bangi ju kren ben bat isi ya ki day pen ban maki ki bakerpang ha ka jing im jongi. Parlok lada pisong tenat ya kane ka khana. Bat ka ke bap hiyo leng ba kane ka lenong. So ba share, like bat comment ya kane ka video. Kuble ye pi baro ki baju song tenat ban page bat ban kersan ya kane ka channel.